Ka Saint Xavier College Oi ban kentiu ya kasap bat ka talent jong ki khana school ki badon kala penlong ya ka The Sound of Music hagaba ki samla pule jong kani ko college kelami syakmat ban peni ya kasap ka phong ka ba maki kidan hagani ka sngi lawan ban ishe mentalang da ki meki pa samla pule barem nangta da kibala sya khot snobha kibala yoi ya kasap ka ba kerpang ka ba kini ki samla pule jong ka Saint Xavier kidan ban peni syaki yang kene performance lain ni kene ka jingle di khun di jongpi bangna snowman o ye pi ki kmi ki pa ki bayan don ha kene ka por umanta kilong ki kmi ki pa ki ba don bok bagi khun di jongpi ki yo ban kule ha kene ka college hangne ha po area joni hangne ha umon POE ka standard jongki khun di jongpi ya kani ka jingla jongki ban keren kamsam na sosi ila de na shat om bor ba ha na persya ban keren ka aksen de joka kawan be da kin maram ngani tapi isro to e kata ban bon nani nimla anle e kani bon aksen jami kawan da kin sunau lagi persya kan katno te henry ngin ha ban e persya bagaimana on ni while sitting with father principal I said to him that this is the big achievement that you are able to make our students from this area that they can communicate in English. That is the big achievement actually. Let us give a big hand of applause for the college.